kapor mentah kejan min. Chuan pai ki kubor ki babnya ngini pechuai kini ki mat pakongsan. Banjur Menteri Rang Badu Keri halor ke jinglong kongsan jong kapor teknologi ban kentir ya karep karyang bat kakot kekia. Pau Khasi Vigil App jong ke Election Commission dah kapai yok pediang hadu nyop kendai hajar teli ki jing ujor hadu mentah. Halor ke jing syap penyap hai chamati song seir kinong song snong na ke jing bam yo kem ya kinong le kam snil. Penram ke seng BJP na Meghalaya halor ke jing syap penyap jong ki armud hai chamati dawa ban pencitom ya kiba dak bating ikiba don kti. Rakhe ki riunget kristan na keleng ke jelai ya kesni Good Friday dah kapa penlong ya kejing le niam bat kejing duai haki yang mani. Kikubor ki bapnya. Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi uloong ba kejing pendon kam ya kabor teknologi kalong kabadon kam hadu kata-kata hakane kejuk ke pemerintah bat na kaliang ke sarkar ka kloi ban penpoi ya kene kabor jing start shaman la kisnong. Habaya keren bat Bill Gates Modi uloong bakabor teknologi kala banwanra ya kejing kala hakabayadai bakarep karyang bat kumjuru hakaliang kakot kakia. Modi uloong bahakini kisngi ujiyo sngo ya kejing ong ba kejing start jong kani kejuk kabathamai kaparya ya kaperthai. Henry na kaliang kejong ularai ban onomai lat ya keri India ban kan kala long kumta. Halor kejing pentrai kam ya ka artificial intelligence lane ke AI Modi uloong baladangi Shushania tang hakabor jong ka AI namar bangi jaitu kani kanyalam syakalinti ka babakla. Kajing penlat jong ka Tenat Election Commission ya Khasi Vigil App kalong ka bapa wa hakaba kaladan hadu nyop kandai hajar telingut ki bala mudoi ya ki jing ujor jong ki lingba kani ka app nado bala penbena ban penlong ya ke election. Tenat Election Commission kalayat hu bahadu kumba kandai na kisispa na kini kijing ujor lala ban penben. Bajan kumba prap kandai na kisispa na kini kijing ujor lala ban penben tang hapo kisispa minit. Palat san pupra hajar san spa teli kijing ujor layok priang halor kajing bu bajing penyeng BA nya ki banar bat ki plakat. Palat si hajar si saus pa teli kijing ujor layok priang halor kajing sam pisah kajing ais ngobha bat kajing sam kiat ban penbiet ikinong tap vote. Kumbashi hajar ngut kinong kijing ujor layo pedang halor kajing alap election palat ekapor bala mana kuntobru ya kajing pendon kam ya kitinghung. Khasi Vigil App kadai kawe nakalat ba ka election commission kala penmi khnang ba onomla banwanra khnang banwanra ekasuk kakhut kasuba ha kajing jiet economy khman ha ka dor ba thawan kari. Kinong song snong ka ichamati ka bahap hapo ka Shela constituency jong ka East Khasi Hills kadang don hapdeng ki jing sngo sier mensiem hadian ka jing sha penyap jong ki arngut ki breu ha kasngi balang baladam. Halor ka ne ka jing ja katnat pulet kalayo pedang ya artli ki ejahar pat kidang don pelong ru ya ka jing token. Hendai tat hadu menta kem pat chala banyo kem ki breu ki bedon ki ha ka ne ka kam. Upara jong usujek dota ubalasha lentem mau hadu ba undayam ulayat hu baki khon ki jong uni ulanon kidang wat ela ujong ukpa hadu menta wilayat hu bahakapor ba udang don hayeng ulayo jingtep bakaladon ka jing klumar hakayo ichamati kumta uladap hapdeng ka jing khuslai ya ka la ujong uhmen ubatrai hakane ka chaka namar pa jupunon kami ka phone bat don lat banyo jingtep shapang jong u उसका अगर एक कौन लेगा कौन देखभाल करेगा उसकी Kaseng BJP na kajela kala pendamjur halor kajing sya penyap jongki arngut ki breu ha ichamati bat kala dawa banle da kebating yaki bedon keti manla ubreu ngidon ya kahok banyaki namar kane kadai kajing lalut kejongi henlai banlongkum ki riu klau ha ban pendamjur ngapendam jor ya kinu kijing le
ki bam don shu yala ka jing sngo kum ki para breu la ong u he nong yalam ka seng BJP ubadeiru umentri ka sarkar uba EL hek nakaliang ka Meghalaya Linguistic Minority Development Forum MLMDF kala pendam jur halor kani ka jing sha penyap jong kini ki arngot ki breu ki badai nakajat penriu rit pat ha ichamati. Everybody has a right to agitate democratically. There's no problem at all. But to be inhuman, I fully condemn. Anything which is inhuman to any community, I'm not talking for particular community, I'm talking for human being. Anybody who are inhuman, I fully condemn for this kind of activities. Hadian ka jing bishar ki kot kislah nen kasngi katnat election commission kala pedang ya ki kerteng jong barok khadwe ngot ki kertong ki ban aireng ha ki election lok sabha na chelong bat natura na ka chelong seat kindon kumbah nyongot ki kertong ki ban aireng ki baken thop ya ka kong amprin lingdo na ka seng NPP uba Vincent H Pala na ka seng Congress uba Robert June Kharjaren na ka seng Sunrop RDA uba Ricky AJ Singkon na ka seng VPP uba Lakon Kema kum ukur tong Shimen, uba Peter Shalam kum ukur tong Shimen, bat uba Manuel Badwar kum ukur tong penap jong kaseng Kongres. Uba Manuel Badwar unsa wengno ya ka kerteng ke jong u na ka jing yakun hadian balada pan bishar ya ki kot kisla. Katba naturapan kiban ai reng ki kenthop ya usaleng sangma na kaseng Kongres, gagatha sangma na ka NPP, uzinet sangma na ka TMC, bat ulaben CH marak kum ukur tong Shimen. Katarek kabakhado banweng ye kekerteng kalong kalai poterek ulmai leber. Kakertong jong kaseng NPP na kasulong parliamentary seat kakong amprin lingdo kalaong bakan mi khmat na kabanta kijing mentoy jong baro kijat penriu bat kandon kajing adai kabacan bat ki riu patba. Ya kane kala keren ha kajing alang yalap election kabalalong hamau lasnai kabahap hapo kamau hati constituency henen kesngi kakong amperin kalaong balada kijit yaka kan sayasat ha kayeng dor ba thau an kari halor kajing sha banben jong kijat penri ritpat ha kaleng ki benta jong kari kane kajing alam kane ka kertong la ka kuraru bakan saya keren halor kajing kenthop ya kakten Khasi ha ka kernet ka bapra jong kariti sanchar khadar kari ha kane kajing alang lasanran ya kakong amperin da arngut ki MLA berim kata uba samlin malnyang bat uba ngal lang dhar ha ka ba ki lakentu ki patpa ban ai kajing kershan bapura ya ka ai la kem yang sustain benta kum ba piai ngisa ben ngisa kena ka parti jongi hagi bo bon kiliang daging sisa kamtam nagalia ka parti pra mo omba ka parti pra kabala keren ben jaga parti NPP kabala keren ben jaga sarkar kajongi handrai ngano bandang yepi lai posna menchwa tasurok ilti kidoki bisa horam mentak sam kelawan ke NPP hagi sisar mana wasnai kita surok mana balak yang kita ilti Menteri Sarkar ubalong ru unong yalam kaseng BJP uba EL hek henen kesngi ula kersha ne kajing ong jong ubernat marang badai bandon kajing ekran snow tho jingmut habdeng jong kinong yalam kaseng NPP bad kinong tray kaseng BJP na rilom garo khnang bakin lad na kajing snow tho bakla halor kajing a jing kershan jong kaseng BJP ya ka NPP unong yalam kaseng BJP na rilom garo ubernat marang uloong ba kaseng NPP kadai banyak kendu ya kinong tray kaseng BJP Hatura Regional Office khnang bakan yo ya kajing kershan bapura nakan hakane ke election. This is the decision taken by our national leaders. We have to respect that. Whatever the decision direction given by the national leader, it is our responsibility as a state leader to respect that. State presidents should take the call on this for at least to take the leaders of our senior leaders of the BJP in the state of Meghalaya.
That is the opinions of every individual. We have nothing to say, but it has to be like that only, since we are also supporting as directed by the High Command. Ka District Tuberculosis Officer Jongka West Giant Hills Kalapan Long ya ka jing rakhe ya ka World Tuberculosis Day ha District Library Auditorium hinin kasngi halor kamat yes we can end TB. U Deputy Commissioner jo u ba BS Solia ulapan pau ya ka jing sngongo ya ki doktor bat ki nong tray ki bala tray shitom klem than ban penduna ya ki nong pang TB bat ya ka jing tray shitom jongki ban rating khong ya ka ne ka jing pang na ka district. U Deputy Commissioner ula Aiman Siamru ya baro ki nong tray kam shnong bat ki seng tray mon sngoba bakin nang tray shitom ban poi shakani ka thong. Hakani ka program la panlaj pat baru ya ka music video ka bayadai halor ka jingpang TV ka bawanra ya ka khubor kumno banyada bat sumar ya ka ne ka jingpang. The tuberculosis numbers should come down, and it has come down. I've been informed, we've had review meetings quite a number of times, and till date the numbers have reduced from last year and so on and so forth. The numbers, because people have recovered, people who are infected also are being monitored and treated. I give my thanks and my appreciation again that we are working together, we are combining all our efforts together for this very important subject. Ka jing lam shapang ka jing im bat ka jing shimbanta ha ka miet utrai lane ka Lord Supper ka long ka dak jong ka Good Friday ka bashisha ha ka ne ka sngi ha paro ka we ka jalla ki riu ngai kristan ki la penlong ya ka jing kan ma buram ya ka jing sha shitom jong uji sukris khnang ban pen em ya ki nong pom la sakhi ba ki riu ngai kristan ki la penlong ya ki jing duai bat jing le niam ha ki yeng mane ba pher ha ka leng ka jalla Kaway na pdeng kini ki jaka le'niam ka long ha Calvary ka padon hakmat jong ka yeng mani Mary Help of Christians Cathedral Shillong ha ka ba ki riu ngai kristan ki la lej panduai ha ka jat jong uding pna bakhut nadu ka performance stamp ki brio ki la to che ki yeng mani ban penlong ya ki jing duai badru ban phla ya la ki jong ki pop ya ka Good Friday la rakhe ru ha West Giant Hills District ha ka ba la sakhi ba ki riu nget ki la penlong ya ka jing le niam ha Jowai Diocese ban buram ya ka ni kasngi ki riu nget jong ka palang Catholic ki la penlong ru ya ka jing le niam ha Saint Teresa Cathedral Church ka bahap ha Parish Jowai ka jing le niam kelas dang ta ka jing ya lenti ding phna ban pen paw ya ka jing sha shitom jong uji sukris ha ka lenti ban poi sha ulum Calvary hadian ka nia kala don pan ka mas ka bakhut ka bala penlong ha ki yeng mane ba pher ha ka leng ka jala kum kadak pan pen ya ka jing yutli bat kamen sim ya trilang ki samla na ka jat niam muslim na lum ding jri shlong kelami sha surak menta kasngi ka badai kasngi rakhe ya ka Good Friday kum kadak pan pen ya ka tring ya trilang jongki bat ki riu nget kristan wala ka dai kasngi ka bakhat phra jong ka jing sha jing it jongki kini ki samla ke pla pen ya ka dak jong ka jing le pha ya ki we da ka basa mi ki jing ma pangat sha ki riu nget kristan ki balet sha ki jing ya seng ha ka ne kasngi kane ka jing le jongki ka long kum ka dak pan pen paw ya ka jing tali what hapdeng jong ka jing pher niam bat ru ban wanra ya ka jing shong suk shong shngan ha ka nong ba shlong bon na ki la pan paw ya ka jing sngongo bat buram ya ka ne ka kam ka ba ki la le decided that we'll just take a small step of providing some juice, dates or water to the churchgoers. And it's not a matter of a single community or two communities, but it's a matter of brotherhood and peace to prevail among each and every area of this world, especially when the hatred is spreading so fast. It's just a small step from our side. Mentapat ngine pet ka jinglong jingman ka sun beneng hanong ba shlong ka jing siat ka long 8.9 degree Celsius pa ka jing kriat ka long khat 8.0 degree Celsius
กระจิงสงามกาวเฮากะลองรีบพเวนักชิสปะมันสเต็ปบัดพระผู้อานักชิสปะจันเมียนกระจิงหับสลับกะลอง8.0 มิลลิมิเตอร์กะละบันดอนกระจิงหับสลับกะบะมะลุมะลาฮักิกัตโตกัดเนกิบันตาชาวบันปอยจะกบกุดจะกระทุบขบอลจงยิงในเป็ดยังไซชิเซียนในกินิกิมัดประกองสันบันจูร์อุเมนทรีรังบาดูกรีฮัลลอร์กจิงลองกองสันจงกบอเทคโนโลยีบันกันเตวิกระดับกระยังปัดกระปอยตะเกียเป้ากษีวิจิลแอปจาก Election Commission ดากบโยปยังฮัดูเนียพุขันได้ฮัจาตลีกจิงอุจอร์ฮัดูมันตาฮัลโหลกจิงชาปัญญาภาอิชามตีช่องเสียกินองช่องชนองนักจิงบอมโยแกมยากินองเละกัมสเนียวเป็นเรื่องกระแส BJP นามิคาเลียฮัลโหลกจิงชาปัญญาจงกีอาร์งดหายชามตีดาวาบันเป็นชิตอมดากบัติงยากิบดอนคดีบัตรรักเฮกิริโอเมตรคริสตันหากแรงกระจลายากกุดไฟเดย์ดากบาเป็นน้องยากจิงเลเนียมบัตรกิจิงด้วยฮักยิงมันนี่เตปาร์ล็อกกตุงิลาปอยชกบกุดจงกระทุบขบอจงิมตากจันเมียนฮัดบังอินเดียเชียมยังบัตรพีละชายคสีคุเลพีบาร์ It's time now for a short commercial break. We'll be right back. Delivery boy has picked your order. अरे भाई पता है भूख लगी है 30 मिनट का मैसेज नोटिफिकेशन